kublai ya pi baro. Naga gospel kat kum Yohanes kalanong kaba ar dekat pesan. Kakamiyo Jisu kala taya ki syakri sale kadba uong. But ni hne me Bneng jongi iladon ha kana. Kawegi yeng kabadon bayato but na kibri baro ki beladan hang to tangka Maria kala sutu ne kala ka jindon kam jang to gayeng bu ki jisuru ladon ki apostol ro ki don bun ki we ki bahiyeng jang ki ru ki lawan re tangka Maria kala ka jindon kam jang ki but tangka Maria kala teb mana balawan yarap tangu Jisu te kala poi kala pai shau Jisu but lo karpa dewo nangta kemaria kala hukum yagi syakri ende ya hukum la jong yagi syakri sele kadba uang ko himen ko para bayit kine kilong kiktin ba khaddu ba kemaria kala kren katkom ku jingtho bangidon but ngam sutu bale don ki ba kiwe ki ba ngedau Jisu re kem sutu ya ka jaga Maria haga jingim Kristen jingi haga balang jingi teman-teman kesini ingin dua ekor pang na benda kita ki ingin sembara ki basem jingi kina ki jai jingi kita ibam don yeng ki badang wad lad kumna ban penhe ka jingi ne ki samla ki bam don kam ki jam ne tim Yesu akan kam belain supply di fi naga pisa bakit ram ya kiwe ngin dua na benda kum kine ki bri boro na benda kitoro ki bamdon jingsu haki ingesem ki baku Sulaiman kesngi ki bamdon jingsu bat ki paramarjan jingki ngiwan rai ki baro haki ne kesngi but what clan ka homework man kesngi hab yait beteng mo ki kami sini jing dua rosary but jing pule na gospel kat kum Yohanes pan ngin sai biang kanega kami hajan ke dim phna jong Jisu but ngatrai kata kapor kamaria trai kan indal ong yo Jisu sale kadba uong ukpa Bneng jengki mantagasngi ni ba pynkhreh na bandagasngi buram jongka kapai sanga bachapik ong sale kadba uong but sa pendep ya ga mon jeng ublei mau ublei la paing ya kena ka perthei la aingi ki kamram ga ngi hable kapan kan mau yingi but khamtam lele ka ong ya nga bat ye phi nga don hajan jeng phi ngan sa erabi phi ngan sa ya asylum na banda jeng phi lembaga jinGshimnoh juga Maria beli berin bor bro pa baru kun baru mensim bokur on karkuyi phi